Daga jingwan poi jong ki babon spa ngut ki pai ba nong kersan jong seng kongres homsning ringkat bat ki nong yalam. Menta ke sengi ke jingilang jong seng kongres kalalong ke ba ipo iping ha ke balawan bani simbenta lang ru do ba PNC mubriu MDC ke maukar pentorum khra ubabat ru kum working president jong seng kongres hapo ke jela ha ke jingdan lang ru jong ki arngut ki MLA ke seng nari boy ki ba kentup yau Dr. Celestin Lengdo mubriu MLA ke omsning baru ba Charles Marngar MLA bat MDC ke mahoti ha ke jingdan lang ru jong kiwe ki noilam jong ke parti hak ba watla hak jingsit jong sengi ki paj ba ki laya syong hak sugi bala pen kre bat sngap ye ki jing jingkran jong ki nong yalam jong parti haba ai jingkran ki nong yalam ki lapen kan mau ba keseng kongres kade keseng san partai ki bala ile bha ban ai ya ki jingyada ya ki rit paj bat kum juru ye ki paj runget jong balang kristan bat kiwe ki janyam bat kum juru ka jingyada ban long trai ya ka khando ka syap hapa ka jala meghalaya uba PNC mahaba jingkaran ulapan kan mau badi keseng kongres kabal ai ke jinyada ya ke jingpen scam bandon ki dorbar raj ki dorbar senong ki dorbar hima bat kum tar ter balada omjin daladon keseng kongres ya ki dorbar senong lahaban syukhot kum kita ki panchayat lane ki parishad kum belong hari thor badha kata kapor omdan syu ki rang ba senong ki bala ban peniat ki kam senong kam thau bat ban sensyar ya ki senong ki thau bat ki raj ki hima lengba kene kersani lab election kinong ilam jong keseng kongres kilabu ya kejing kentu bagi pajba kin kersian biang ya keseng kongres lengba uba Vincent H Pala ubri ukurtong jong ke parti kenang onla bani kun persya ya keseng BJP namar ki wei ki parti ki buan pensya ya kinong rim kim don parlok ban thau sarkar hanong ba Delhi tong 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 ki sui kendui tarawa Kiriam ki bai wo chatra you say you spong wo kapeli you ai you chong kun yo chong kya setra per thai wo te me ki ne riam ne bai ka kam ka story ti utne kun sa ye ka story ti tak sa ta ku ne chen yang i da hi ki pai ba nginang long kum ne kum bangi long hadu menta nyempat do ya ka kendau ko siap Nyem padu ye ke dor bar snong nyem padu ye ke dor bar kur nyem padu ye ka jing syakri belai balai loi nyem padu ye ka yo padang ka yar padang dei namar kinong temen balabu da ka kongres parti haki provision jong ka constitution jong ari India haka 42nd amendment labsu haka preamble jongga constitution jongga India hakalamprang la kranshai bagari India kadai ka siglar country kari ke banlong lailoi ban mane blai don bok dang don ka kongres parti ka balabu ye kinong temen haka constitution jongga India bagi dang long lailoi pan syaki blai ipai ba hadu menta kalong kur long jaj kalong snong long thau kalau orang long snat, long himasima, kakendau kasyap, kariti kedustur, nidang long kumne, dari namar, baga kongres parti, kalabu ya kanong temen banyada yangi, haga artikel arspa sau pusau ar, seksidel lakren syai, pa karilom kasih, jantia garo jongi, kahap aga seksidel. Kepada nak jong garukom bar kendau bar siap. Kepada nak jong garukom hakajing ada ke sensyar senong sensyar tau. Kepada nak jong garukom hakajing ada ke sensyar right. Kepada nak jong garukom hakajing ada ke hima ke sima. Sengau tenat dangong dang don ke dor bar senong sening. Sengau tenat panong bagaimana don ke dor bar hima melim. Dor bar hima khairem. Dor bar senong baper. Ibaru ki long way na ki chairman jongki ndriu tli ki dor parish nong snowy namar ba layada ya ka snong ka thau dagi ain ki basai haka constitution jongari India ladam de ka kongres parti ka bebu ya kini ki kendon ain ki basai ngam tip syu menta ngin poisano urajib kandi haka por padang draft ya ka 73rd amendment haka drafting stage bangun ra ya kasen syar panchiat parishad akhiri thor ula kren syai haka por by discourse ya kan drafting banong ba em
kapan siat ka parisat kadi ban long tang ha ki kiri thor mdei ha kiri lum khasi ki jongi namar ngidoni ki dor bar snong ngidoni ki dor bar right ngidoni ki dor bar hima ngidoni orang basnong ngidoni menteri snong ngidoni sordar snong ngidoni metabor ngidoni lengda ipai ba na dao la pelai yang i naga 73rd amendment ka ba kong ka pansiat ba ka parisat ban leiton ka BJP mentang atrai la bong sning pansiat ya karaj mabu katalong karaj mabu katayong mabu parisat banuat yau rang ba snong atrai nyem lap syo ang udon ban thole mi kot khendeu kot siap ti biawat ya nu syo ta bor ipai ba ngidon bok dang don ka mei kongres ka jongi ka basumar yangi parado menta ngidang yem lai loi ngidang long lai loi namar ba ka kongres parti ka bayada yangi ngaken mau to por ba high court karai ba orang ba snong usor da snong menteri snong kim na shu ban ai certificate ya ginong snong kim na shu ban tho kanu ka kot baro hari lum khasi janjia ka thamri boy klumar lot ki phaiba don kam tangi kot ibaret nga ban tho urang basnong hable yang lain di DC office haba block office snow senai urang basnong ki nong song snong ki dry khendeu haba ki don kam ya kano ka jing tho babli ki masyu pan isu ya ka kot na ka benda ki nong song snong urang basnong dong snong waken arpauski usakem Pasha set poto usorar snong waken nakadau bahana urang basnong umla manai kanu ka jing tho kumusia metropor habang ilai sa Supreme Court ka ong shai mapan khamti ya phi article ars pas of sawar sectional district council phimla ban khang yo rang basnong yo sordar snong ban reikam kemen biang pumut pumet biang karilum khasi ke jongi mano ba ay kan ga ikhtiar BJP ka kongres parti ka ba ay yang i sngongo ya ka kongres parti ka ba bu ya ki ang ki ba shai ki ba scam banyada yang i karilum khasi don ki ba khau ban ong bangalong kenyi pa jong ga yeng tang ba hapo ya ka sao sakrum jing thiat langi miang rang ba atau por ngatrai ila du e kador parisnong ko ong ba Charles Marngar ipai mangis ngongo ya ka kongres parti kabala jangi ka indira kan dia bakawan dia haslang ban aya ka jela ka bapura hakaryam kasih sam dahara banong kilong kemi kasih kilong pa kasih aila ka jong ka jela kinang san kinang roy katkum ka dustur ka jongki kata ka de ka kongres parti jongi nyo ya ka jong ka jela hosnem ka kanai span nyo puar de nama ka jis bon mensem jong ka kongres parti lada de ha ka BJP tip tangga sub district yo na myo ka bamang yang sa bat asam andre ngilan bok pangidon ya ka kongres parti ka bakluj mensem pan yada yang i pan ai lai doi yang i ban adu mentang ilong kumne kumbang ilong dei namar kajing bha jong ka kongres parti ki faima pios ngaunem ba kajing mot jong ka sarkar BJP bar wat ya ka tin India nai kerteng no Bharat ani eta ka por lase ni rangai nai ka shnong nai kari nagari Bharat i bhaipa ngakren shai bapek harusnya mengenai spasau pun nyelo kihima kasih habang yasoy ya agreement of accession annex agreement bat ka di India ngikam yasoy bat ka Bharat yasoy bat ka India dominion piumde ipan lekat bomon ngidon ka agreement ka basyai ba kari India ka di pan ne kumbakane jong hana Bharat kala kamrim Kamslam India hada lang menno pulai ka kitab Estar haga porusi mahusras latho ya tin India haga kitab Estar ngatara ya ka kamrimba ka kamsyongnya ba ka syongnong remba ka tin India ndai ki jong ana penlong no ka ri Bharat
pai ba be ba yo bang ipoi hakajing kat sabangi pai haus nyam kakenai spanyu par bagi aki ban yo la ka jong ka jela habagi persang ban mut ban penlong ya tin asamis kum wei ka tin major langwei hakari kasi nilai aki baro kumai kari lom kasi menta ka sorkar India ka persangkat bala ban penlong ya tin indi kum ka kompulsi nam tajungi ki khasiru nak tadau ki pai ba nong song snong ni haban husiar ya kani ka sorkar BJP hang ting idon tang artli ki tim ki baklain hadeli ka wei ka bagyong ka NDA pelayalam daka BJP ka wei pade ka dei ka India block pelayalam ka Kongres ka syai kedar ban ya daya kirit pai ban ai loy ka syakir blai bandang lang ki jong ki an kat kum ka dustur ka jong ki kat ba ka BJP ka syai kedar tang ka wei ka India tangga wei ka an nga thanai ni bayar patenga ha kun kaddu ha gante nga thai lak kong pong lut ki pai bara tangga wei ka an nga thai ka kendeu ka siap ka bari kun ki hajar jong ka hima khairem ki kun ki hajar jong ka hima mlem ladi ki kendeu sorkar habli siu khajna manusniam shop kolektor support DC office long bandon tangga wei ka an ni ki bai ja chaka kami long hi ban ai so pa ya non ong mika ya non ong mama ya non ong nyaka pai ba na ka daw ka Kongres party ka bayang na benta ban ya daya pianga ban gentiu ya piang ya kat kong ka dustor so sorong dang men kan nginong ya iya ji shat bai tenat jong ginong tasor snau tenat bagi dang don la ka jong kariti ka dustur ha karilung khasi ba e ka jongi kan ba ka BJP ka persangkat bala ban benlong tangga wi kan uniform civil code ngam tiap la ka ban uniform civil code dang yo ne am ban ya tho hi ngam ne rengkat ka jing riam bai tenat ya ma tho ka bali dang yo ne am ban ti ka baje ipai ba na ka dau ngi dei ban husiar ba kane ke election kalong ka challenge na kam ta jong abat jong pi yano banjet ka sorkar NDA na ka por ka persang pamandra ya ki an khla ke ban ta yang hi ka sorkar Kongres ka ai jilla ka sorkar Kongres ka ai district council katba ka sorkar BJP ngan keren ya ka jing shisha kinong Jammu Kashmir kinong Ladakh ki baron ka jila ka Papura ka bagitip ka Jammu an Kashmir penduk ya ka jila Jammu Kashmir penkela ya ka kum ka Union Territory penkela khasi ya ka Union Territory ka muda yo bidip ka kendau ka siap ka nong kendi jong ka sorkar Delhi snow senai ya kinong Jammu Kashmir ibadai ki kon ki hajar ki try kendeu ki nong Ladakh menta ki kam songsho haka territory jong ki nong Jammu Kashmir ki song haka territory jong ka sorkar BJP nang Dena Delhi ki nong Ladakh ki sier ki kyo namar ba Ladakh laban kit jaka kal bamon laban di jaka kal bamon mdon akam ban ab ki nong songshnong ki mi da kilak ban satngan bakwa ban yo ya ka jong ka district council ya ka jong ka jila kelot man adu menta ka sorkar BJP kam skap lada kale akum ni ya ka Jammu Kashmir na ka jinglong jila Bapura sha ka jinglong Union Territory ka don jiga ayu yang ni state ibarat ka syong hangi ha ka jing start jong ni banjet ya kinong mi khamat ha ka ni ka election MP oh kiwe ki jela ki persang pamandra ya kata ka abakyong ka anti conversion bill hana bomsha ban penkla sakiniam Kristan wan tuklar sado BJP ka jinge de jungang badu blai teng wat ki bade ki Hindu ki bade ki Muslim ki kemi ki pa ki ma ban khang ban convert sakiniam Kristan ban ngai yau Jisu ban yo ya ka beneng daga anjen dia ban khang ha jinge de jongi badu blai ki pai bang ya habusiar ba
Yang menai bang isu kan politics, na isu kan election, hendak ikan ni kajin sisa. Jayo jamu Kashmir. Inong ladak isir menta bayo ka kendeu ka siap jongki tang sipaus nam. Lalut kat bamon thet le kat bamon dak sarkar India. Kipai ba ka India apa Manipur. Kibabon ki para lok buki ki haban song shalom kapat sakau. Dak ispatali ki yang mana ki satang. Mdon sipai sarkar India. Banyada ki Kristan jongi Manipur. Don halendet ni kum ko bakari kasi jongi kanlong kum ke Manipur berkiwai-kiwai kai bala jia hasam kum nagran kinong kan syakmat tang bantit yulum jingtep kimyo ijaga mission lanang syakbul de syakento de buldesar ya Chief Minister jongka Delhi u Arvind Kejriwal lasha set patok kum Chief Minister ubaklan bortam naga parti AAP ayu ke parti AAP kan fight back menta ya ke BJP ke Mahalutra ke badai ke Waina ki MP jom ke TMC ke Banut Bantren ya ke Jingshisha hapo parlimen la suspendo ya ka ngi Meghalaya ngi don Sitro ijat benriau kasi baro ngi perta ijat benriau hato mangi ki badan hak parti kongres ngimdei ki jat benriau kasi hato kita ki parti riulum jongi kiladon kejingeda ayu hangti hapo Delhi habang ia kren kum ka sensar ka parti ka basensar hapo ka central government ngin pusan bha ko kinong kirsan baki pai ba ki bawan snap ya kane ka meeting kawei kamat kabang akwa banya pheliu jingmut bat phi hakane ka por ngi ka parti kongres ngi don ka dongrem ka baskham bat habangi pha ya MP lane yau candidate ban leksha Delhi amdei bangi khmi lenti tang na ka benta ka development ngi pha yau ba on ai ka jingyada yang ngi kiret pai da ka ba udan hakan nongrem jom ka kongres ka badai ka parti ka banyada yang ngi kiret pai ba khamtam yang ngi ki kristan ngi pha yau banya sai na ka benta ka jing lai loi ka jing em lai loi jongi kum ki jat ben rew ki ba khendiat ha ka jing bun pai tengah perkhat bha kum kalong kemi hato lada ki wei ki parti riulum ki poisa Delhi ki le ayu lada kat ka parti kongres ka badan ha ka main opposition persya ke BJP kidang la ban freeze ya ka account ban target ya Rahul Gandhi hado katu makilala ban pha yu ban pha kem yu hakipor ki balale no mudur ma phi kum ki pai nong sam sno maraban snap ayu kin pe yu lada ima bin sen ila bin syai bha lada bisnap ya katu ka YouTube ka baong baban kren hapo parlimen kaya pher ba baklabak kum hapo Meghalaya assembly lada mai kum main opposition party iyo aban kren tang katu ka nesin ayu kanja ya ki parti riulum jongi ki batang khana para dan ba itu syu yaki dengan semua banong kum ki pai nong song snong jong ka jela Meghalaya ngin perkhat bha phimpai hakine
ki por baladep ayu ka sarkar BJP ka le na ka benta ka Meghalaya jongi ngi ka lipen ban ya MP badan buram jongi ubasang ha ka opposition Ukraine kan nusin lada pipet bha ha ka wena ki YouTube ki bai ma bin san pala ila kren iong I am a Christian from Northeast. I klem denial ade by day Ukristan. Hato kane kamla mo ban pen kemen ya kamen sim ka jongi. Hato kane kamwanra mo ya ka buram jong ka Northeast ka jongi ka ba mangi ngidai ki Kristan. Puson bha kum ki long kemi long pa bat kum kinong yalam hakisnong kitau ila kran baru sapang kacing penrung ya kakten khasi haka kernet bapra bat ya kakten garo bat kawai kabang asan mensiem hadu kata-kata iong kacing don jong kacing bom yo kam yo jam hapo Northeast hakine ki kendiat snem kawan ra ya kacing roy jong ki drugs haki kun samla ngada pet arsin laisin ya kato ka jingkren ka jongi kom kilong kemi kilong pa ngijuhi husiar nem ila ki jong ki kun ngila pe jingai nem baga jingbom dan kam dan jam jong ki kun jongi sibun ya kendo ya ki jinge mana bapet amdan bapet mdan bapet lada ki samla jongi buan ngot kilang ngap haki drugs ka government jongi kale ayu kidan mo kilat jingada kidan mo kita ki counseling bagi kimi ki pa kum no banirap ya ki khon jongi bangin yo iki khon kalawe ka babha ka bamen hendai ngakum ka kami ngatin kat badang mi kisni ki jing snew ki bash ishar thai kila nang jia haki khon samla jongi sai kalawe jongi sano kinong yalam jongi ki badan hakabor ban pet ban yada ya kine ki baro te kum kata kum cha asrau ban ongba kaban yasat kaban ai jigeda kaban ai jingshan hapo ka Meghalaya jongi daitang ka party kongres ka badan kabor ban pensngau hapo Delhi parliament te ka song api kom ki pai nang song snang ba pin puson ba pin petmat ba pin pledging mut ba la khat khandai tarik kasi ka babam pi pin ai ka rai ya kum unu kandidat ba pikwa ban kha sapo Delhi kum UMP badan buram jongi kadu swa bangan song ngasngau ban ong tang kani kawai lada ngikwa ba kajai ben riu jongi nginang yo kacing mane blay kabak keloy ngidon tang kawai ka syatri kaban yada yangi bat kata kalong ka party kongres ka baju yad barobor ka baju pet barobor yang ikom kirit pat yang ikom ki Kristan kiba ka sarkar BJP ka nyau yangi bat ka kwa yangi ban pendo jatno si sendon mende step nga IEP ka kubor kiba pet YouTube haka news ka Indian news prediction about election 2024 kabaong national parliament seat kaba banyo ra ya ka nam jong ka jingjam kadai ka kongres ba kalapan klut ya ka mensim ka jonga ba klempep kane ka prediction kadai ka basisha ba upai ba ulong bastat untep haka khat khandai tarik haka symbol jong ka kti nginya yang lang menta baro nginya pertalang da ka baong laisin laiwat haka kti nginya yang lang baro haka kti dang yamut banyak tray banyak kentur lang
haga imlang salang hagi konstituensi ba per kamdon kum kata ngapet bat nganujor ngayoi bagani ke Congress Party nado kisnem kibangi kum karihi barok kowe om tang gejela jongi hagi snem kipor kibala lenno kaba udoli udangwan man sensyar hagani kari ke jongi kadai kanihi ke parti kabayale ban yakhun banwan ra ya kata ke jinglai lot ban pelat merau yangi na kidoli nilayo ya ke jinglai lot nilayo ya ke constitution ka baklan ka baniada ya ka ri ya ka judge ben ri ke jongi bad ya ka ri india hi barokowe kani ka parti ka ai lai lo yangi ha ka bangin niya mane belai ha ka bangin riam ka karyam tenrai ke jongi ngilong lai lo ka ai lai lo yangi ha ka tian ka thlik ka ai lai lo yangi ha ka sensyar khadar ha kini ki khendiak sdem ki belalek habagani ka Congress Party kala du bor hang teh po Delhi kei ka baja ka bangi yoi menta ngila yoi baga jaj benreo jongi kan sayap no kan sadono kata kadai ka bangi yoi ki bil ki bawan ra lengba gani ka jingsen shardon bor hang ne po kari jongi ngiong kajat penreo jongi kadai kajat penreo kerpang ngisau sarong bangi long try hagani kari ka jongi henry ko pat ba be ima banyo i menta kani kapel kabang wanra hagani kari ka jongi kan kta ya ka jella bad ya ka riti bad ya ka riti bad kendo bad siap bad ya ka sensyar ka khadar ka jongi ngidawa ya ka ILP kom ginong ya lam seng halang yo penban daka CAA kai gani ka ko pat babe ko long keme long pa tonginya perkhat janai ngiong mangilong try ha ka kendo ka siap kani ka kaban sa pendo ya ka jinglong try jongi ha kani kari ka bait ka jongi ngidon kari tibat kendo bat siap ka bakhan henry lada kani ka try kam ha kani kari ka jongi ngin salong mrau kombo ong kilong shwa ngin salong kinong thoding bat kinong tongom jong no re jong no kan sakut yangi hangta pai babit kani ka party Congress kabang yoi baka dai tang maka kabala sisya ban wan ra yangi ya kita ki jinge bat ya ka jingem ka jongi ladangi yo ya khendau ka siap kata kala dai lupa ka jingem jongi namarngi don tanghang ni ki khasi don hi tanghang ni ngem don khendau khen siap shawai ngilong try tanghang ni hi hapo kani kari ka jongi ladangin do no ya kani khendau ka siap ayu ka banja yangi khamtam ngan ong ya phi hang ni hari boy jongi ngisau sarong bangi yo ya kini ginong mikman ya doktor bam ya iba Charles lengba kimidia namar arsnem kibalalet ngam don hakamet ka basyat ka baklan na do bawan ka klam ngayo ya ka jingpang corona hadin kata ngayo ya unyang soon ngam simlami percay arsnem baro kipat ba kilong keme kilong pa kilongo kiong siya ay i-congress tebel ija ibaju train nam ta ka imlang salang lengba ki YouTube ngadon haga jing tiapang
ngapet leng bagi social media ngayoi bagi dei gini ginong yalam ki bangi ila sisa ban syania ya gane ka them ribhoi ka jongi snow sarong tong ini ak thap tilang ya kini ginong mi khmat badam boram ki jongi kisha ki bala sisa ban syakri na ka benta jongi dei nak ta ka daw ngadon ka jing snow scam bar ka jing snow slur ba ngaru ngania yenglang bangania kersan lem bania try met ban mensem rengkat batki hakane ka parti bangin ya da ya gane ka temri boy ka bait ka jongi today nak ta ka daw ngau dwan bania sno hakane ka parti ka jongi ka bas musi kum ban syukan thok kan dia ngiong bangin jit ya ginong mi khmat ki bakhot bangin long khot ngin pen pau bangin habangi jit kan kam gini ban long khoj gini ban dei gi ngin kersan hok bat ka bas musi baki don na pedengki katu katne ki parti ki bahikai sneu pan ban yang i ko ki long keme ngi ki badon khon don kti ya ka pisah shimbet ya ka bot nai ai kata se ka de jing hikai ka bahaya ngi kum ki long keme to perkhat bahaya kata habangi hikai ki khon ngidei ban hikai ya ka babha ngimdei ban hikai ya ka basnio ban ong ko khon to khie da ai ki brio da terwa pisai ki brio shembe henrein da phakam nai tre kata se ka dei ta kala dei lupa ka ji hikai ka basnio hai ngin wan raya ka sinshar ka bakhoi ka basuba la da kalong ha kata ka rukom lamo la hikai lupa nado pasang ya kum kata ka jet kam ya ka pisa la shim ti ka mut long ya ka bot na ai ka dei mo kum ta hap pan ya penyam dei na ta ka daw ngan pen pau phi bang nga kum ka long keme ngan lum hikai ya kum kata ka jat jing hikai nga hikai ya phi yang ini kersan ini yang lang teli ka we ngin ya ai ya ka ni ka bot menta ka jingkar pat ka jongai ya phi kum ki long kami ki long pa ki khon samla yang ini yang teli ka we ngin ya ai ya ka ni ka bot da ka jingit da ka mensem ba menta ladangi kersan bat penjab ya ka ni ka parti ngin saya yang teli bangin ya khiru wat na mata kini ki an hadin bangila yo ya ka jingsen shar ka ni jingsen shar ka jongi ngin ya yang lang teli ka we bat ki paj ba baro bangin ya yang ngin ya wat ya ka ni ka hok ka jongi bangin ya da ya ka ri ba ka jaj men re ka jongi